Upuk Francis ula sedang ya ka jinglet jingo jong u ka balai sngi sha Indonesia kari muslim ka ba he tam ha ka perthei da ka jingkhot ka ba shai banyale persha ya ki jingle don bor ban penroi ya ka jingai sha ha pedeng kinyam bat ka roi ka pa ha ka imlang salang. Kumba kaduriau kedai kamariang keba penyateli ya baro ki duler Indonesia ka jing buram markeliang ya ki jinglong kerpang juga kolshor ka jai benriu ka ketien bat kanyam jong baro ki kenhun ki badon ha Indonesia kalong ka jan ka badon kam bat keba penyateli keba penlong ya kinong Indonesia kum ki briu ki bayat teli bat ki bas ngau sarong upo pula ong ha ka jing keran jong u ha ka saw tarik unai lur syakibor sensyar jong kari. Ulaya kran berkinong yalang pai ba berkibor sensyar hadian ba ula penlong ya kajing yalang kerpang badu presiden ke Indonesia Joko Widodo ha istana Merkeda President Palace kabalong kajing yalang pai ba kabaning kong ha kajing ya denti jong u. Kumban syu pentip shikinong pet ke DBMN TV ke Indonesia ke degari ke bahe tam ha ke perthei barok kawe kabadon hadu arspa nyau pausan poinsan million ngut kinong song kabadon kumba 1000 lai spa lai pau teli ki jat benriu ba pher kumba praboh nyau nakashispa kinong Indonesia ki de ki muslim tang shi pau nakashispa na kinong song ki de ki Kristen hakabaki Katolik kidei tang lai 0.1% nakashispa hakajing bun brio. Upo Francis hakajing kran jong u ula kadau syakatin imsngi jong kari Indonesia. Bhineka Tunggal Ika kabamut bun hendrei tangkawai da kabaong baka Indonesia kadei kaba peni syaka perthei ya ka jingya teli hakajing pher kapau habaki jingyo i kerpang ki shimkhia ya ki jingdon kam ki bayadei lang bat baro bat habaka wei pakawei ka jat benriu bat ka kenhun niam ka trekam ka mensim jo ka jinglong paralok da ka babut ya ka thong badon buram ban syakri ya ka jing bhajong baro kadai ka jing snow jong ka jingya teli bat ka jingya trelang ka bayarap ban ithu ya ki lat ki lenti ki babiang ban weng ya ki jing katba kiar na ki jingya pher bat jingya kenat ki ba pen khuslai ulaong kani ka jingya hap ka bastar bat ka bajem hapadeng ka jingbun ki kolshor bat ki jingyo i ba pher jo ka jingmut jing perkhat bat ki jingmut ki ba pen scam ya ka jingya teli deiban ya dabet persha ya ka jingbam ya hap ulaong ya kiriu sarkar ulaong kidei banya trelang sya kajingya teli kajingya rengkat kajing buram ya ki hok bakongsan jong ubriu karoi kapa kabane kajingya teli bat kajing wat ya kajing suk hapo ka imlang salang bat ki wei pat ki jaj benriu ban penti kena ya kajing yam lang ka basuk bat ka bayat teli bat ban kyar na kajing bam ya ha bat ki jing jenjar ki badang sa hakikat tu kat ni ki benta jong kari ka balang Katolik ulaong ka kwa ban penbun ya kajing ya keren hapadeng kinyam ba pher bado hari Indonesia da ka balek kumta la ban pendu ya ki jing sngo pher bat ka jinglong jingman jong ka jing buram bat jing shania iwe pat kala ban kieu ulaong kani kalong kabadon kam na kabenta ban ya kendu ya ki jing ki bayadei kentup ya ka jing kun persha ya ka jing le don bor ya ki kenthei khna daki ka tu ka ni ki ba lengba ka jing pen kelador ya kan yam ki persang ban pen bor ya ki jing mut jongki ta ka ba pendan kam ya ka jing le thok bat ka jing le don bor hendrei pen ban ka jing ya jan ka penroi ya ka jing ya long shipara hapedeng ki jat benrio. Upo Francis ulapan pau ya kajing kwa jang kabalang Katolik ban penbun ya kajing ya trelang bat kitnak tre kampat ba bat kiseng bahalang kenang ban penti kena ya ka imlang salang ka ba baha bat ka basuk bat ban penti kena ru ya kajing sam ya kajing ya rap ha ka imlang salang ka ba kambiang bat ka bayar rengkan ula kadau ya kariti sensyar constitution jong kari Indonesia jong ka senam khat kendai spa sau pusan latho balak kadau syapang ublei bat ka jingdon kam ya ka jingkut khu jong u ya kari bat ula kadau ba
kilan basedang jong ka an riti sensyar ba kongsan jong kari Indonesia ki kedau arsen ya kajing bishar hok haka imlang salang kum kinong rem naga benta kajing long renti haka perthei bat kajing mentoy naga benta kajing bun beriu baro kawe kajing teli haka jingbon jan kajing bishar hok haka imlang salang bat kajing kerku baken jablei kilong kum kita kinong rem bakong san bala thumu ban penslur bat ban yalam ya kerukom imlang salang ula ong bat ula khot ya ka phang jo kajing le jong u she Indonesia ban penroy ya kajing ngai kajing long paralok kajing syakri iwe ya iwe da ka baong bakini ki kilong ki badan kam haka perthei henrei sngosi pat badan katu ka ni ki jinglong ki khangla da ka jingroi jo ka jinglong paralok hari Indonesia bat haka perthei hi baro kawe kajing bam buram iwe ya iwe pat jo kajing kwa bam la sha ban ailat yala ka jong kajing bentoy yala ka jong ka kerdan ni yala ka jong ka benta jong ka history ka wanra ya kajing jenjar bam kut na ka benta kisnong baro kawe bat ka wanra ya ki thma bat kajing penmi snam ka babun upop Francis ula kan tho ru ya ka ka ba ula ong bakalong kajing bam don kajing ya IT ka ba shisha bat ka ba kmi syakmat ban pentrai kam ya kinong rem jong kajing bishar hok haka imlang salang bat kani kan yalam sya kajing jot jong kari hakikat tu kani ki jaka ublei usha kajing penhiar kerdan bat sya wengkam upu pula ong kat bahaki weipan ublei upen kiu hendrei ka bas ngusi tam ya ublei kadai ban penmi ya kijing ya pher bat penroi ya kajing shon haka jaka ban penroi ya kajing suk kajing ya teli kajing ya keran kajing ya buram kajing ya terelang bat kajing ya long para banget upu Francis ula penkut da ka ba penpau ya kajing kermen da ka ba kentu ya ki bor sensyari ban trei na ka benta kajing suk ka ba ula ong ba ka deiru ka kam jong ka hok hadian kajing ya kendu jong u bat ki bor penyat kari upu Francis un penlong ya kajing ya lang kerpang bat ki reuniam ka seng Jesuit ki ba syakri ha Indonesia shwa ban ya kendu ya ki bishop ki lingdo bat ki reuniam bat ki dekhot jong ki kenhon niam ki ba syakri hakari bat ya ki samla ha scholas occurrentes
merdeka.